khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longkmie kaba la don khun arngut, kaba shong ba sah ha Mawpat, ka la wan ban leh audition na ka bynta ban long nongshad ha ka phlim Satar, kaba la long mynta ka sngi ka 16 tarik u Naitung 2022, ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar. Kane ka longkmie ka la pynpaw ba ka jingkwah ban ak phlim ka dei ka jingthrang naduh dang rit. Hynrei lada kan shah jied ban ak phlim, kan buh khynnah ban peit ïa ki khun. Ïa kane ka audition la bishar da u Arman Disiar, Sherilyn Khongwar, Miki Lyngdoh bad u Bah Wanbet Shangpliang, ha ka jingïadon lang u Bah Emdor Suchiang. Phi la dep leh audition? Hooid, nga dang shu dep mynta. Phi leh audition ïa kiei? Nga shu ai side dancer. Ba triem ha shad? Hooid, da lade te nga sngewthuh ba nga triem hi, ngam tip kiwei pat. Oh, kumta. Hooid. Shad shad ha ïing ne ha eh? Ha ïing me shad shad, nangta pat ha ïing pat ba dei jaka te nga shad shad, morning walk kumtu, step. Shi entertain ha. Balei phi shad ha ïing lehrain ne shad habar? Shabar, shabar, em, nga shi shad shabar kein. Oh, kumta. Shabar, shabar kein step kumtu nga shi pynlait videos ha ki FB fan, ki Insta, shi pynlait man ka por ngam ju miss. Te kane ka sien ba nyngkong ne kumne phi ba phi leh audition? Ïa, hooid, kane ka sien ba nyngkong em nga shu wan ai audition. Sngewtynnat mo? Hooid. Kumne phi shu kynsan kynsan kumta ban leh audition? Em, nga kwah hi la dum sha tang ba ngam pat don interest. Em, mynta pat nga sngewthuh ba nga hap paw hi. Da la paw da ki briew da la ithuh ïa phi. Hooid, ithuh. Mynta da pat paw da pat ki briew ba kren da ïa phi. Hooid. Te mynne phi sngewthuh kumno por phi leh audition, phi sngew ba ka biang ne kumno? Nga sngewtynnat ki la nga ai beit bang hangto. Ka shad ei ei. Tang ban shad beit em ne ban leh aïu mynne? Em, acting ruh nga la try hi. Te mynta phi dang leh aïu mynta? Phi dang leit class ne phi la trei ne? Em, nga dei housewife, nga la don khun ruh. Oh, dei sngewtynnat mo. Hooid. La ka don khun? La don khun arngut. Te phi na kwah ak phlim pat? Hooid. Te mano peit khun? Ki khun te ki la ïa heh, ngam tharai ngam kam peit. Oh, kumta? Hooid. Oh, sngewtynnat da la kum phi. Hooid, nga kwah follow ka dream la jong hi. Sngewtynnat. Te balei phi dang kwah mynta la heh mo don khun mynshuwa? Em, ka dream ka dei ka dream, wat la dang samla ne la don khun ne ngi hap ïaleh beit namar hangtu ngi don jingsngewbha ki long briew. Te shu buh mynta phi ong ba ha jied phi ban ak phlim. Te mano ban peit ïa ki khun pat ha mynta? Ki khun te ngan hap peit, ngan hap buh khynnah ban peit. Dei sngewtynnat mo. Hooid. Te phi dang nangne shaei phin leit? Nangne ngan ïaid beit noh sha ïing, ngan la shu ïohi ki khun mynta. Oh, kumta. I sa ïohi khun ïa phi ha ka cinema, ha ki YouTube, nangne sha khmat. Sngewtynnat ha, hooid. Ïa support ha, khamtam i lok ruh. Oh, kumta. Oh, sngewtynnat da i lok ruh i kyrshan kumta. Hooid, i lok ruh i support hi. Support mo. Te ong lang i lok ruh kin ak phlim lang shngaiñ. Te leit jingleit ruh. Em, i lok in hap peit khun. Oh, peit khun. Te sngewtynnat to. Te phi kitbok ba phin shah jied ha kane ka leh audition mo. Te mano phi ïoh jingtip na ei ba phi leh audition na? Nga te nga shu add friends kine. Add friend ïa phi? Director, nga add ki nga. Te phi tip na? Nga beh hi ma nga kine ki ba hap ïoh. Te la phi tip namar jong ki kein ba phi wan leh audition. Te phi don ka jingsngewkiew ba phi ïeng to khmat namar phi ong sien kong. Nga la ithuh paralok bad ki. I sir, the sir director actor nangta ban bad pha la kumtu te. Oh, la. Te naduh ki actor ruh i lynti baroh hi, naduh director noh ki shad baroh ki lynti. Te nga ngam ju tieng ïa nga friendly nga ai beit. Phi ngim ïakop re ba khun i na samla. Hooid, ngim ïakop re. Namar ba phi dei actress mo, ta ka daw. Dei actress mo pat number one. Oh, ta. Hooid. To sngewtynnat nang leh bha ka shad jong phi. Hooid. Nang leh bha ba phin dang. Kumba phi ong ba phi angnud naduh dang rit, mynta ruh phin ïoh ïa kata ka jingkwah jong phi mo. To, khublei shibun. Hooid. Kyrteng kumno? Lina, Lina Pathian. To, khublei. Thank you.